Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Kane ka dei ka kynhun kaba kynthup ïa ki nongshna bad ki tyngshop ki puron jong ka film Khasi kaba thymmai kaba la ai kyrteng Khyndai Lad, kaba la ïakynduh ïa ki nongpathai khubor ha ka 13 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot 2020 ha Shillong Press Club ban pynpaw pyrthei halor ka jingïaid lynti kane ka kynhun ha ki bnai ba la leit ban pynbit pynbiang ïa kane ka film. Haba kren ha ki nongpathai khubor ha kane ka sngi, na ka liang u producer ha kajuh ka por uba long ruh u director jong kane ka film, u Bah Commander Shangpliang, u la ïathuh ba kumba ka long mynta, ïa kane ka film Khyndai Lad la dep pynbit pynbiang lut na dong sha dong bad shen yn sa pyni paidbah noh ha cinema hall ha kane ka nongbah Shillong. Ha kane ka jingïakynduh bad ki nongpathai khubor, kiwei de kiba la ïadon bynta ha kane ka film kiba la ai jingkren ha kane ka sngi ki kynthup ïa u tyngshop bad ka puron, kata u Bah Golden Star Suchiang bad ka samla Wanri Pyngrope, bad u nongring dur ha kajuh ka por uba long ruh u editor jong kane ka film, u samla Kiki Garod. Haba ïathuh lyngkot halor ka khana jong kane ka film, la ïathuh ba ka dei ka khana kaba la pynwandur halor ka jingim jong ki kynthei die met ha Khyndai Lad, kaba long ruh ka khubor halor ki jingma bad ki jingsniew kiba mih na kane ka kam. Ka jingwan ka jong ngi ka long ba ngin ïathuh sha ki paidbah ba ïa ka film Khyndai Lad ngi la dep ban shna na dong sha dong. Bad ngi la pyrkhat ruh ba ngin pyllait noh ha une u bnai February mynta u snem hi, ha u bnai ban wan. Nga ïohsngew ïa ka jingïakren jong ki briew sharum shaneng ba ka ju don kata ka flesh trade lane prostitution ka hapoh Khyndai Lad Police Bazar. Ka dei Police Bazar, ka ktien Khasi ki ong Khyndai Lad. Te hadien ba nga la ïohsngew ïa kata, na ka liang jong nga ngam shym la ngeit. Namar ngim ïohi, nga ba ju shang miet ngam ju ïohi ha kata ka leit ka wan jong nga. Te hynrei ban pynshisha ïa kata pat nga sa leit ban leh ka research hapoh Police Bazar, te nga shong hangto la kumba shi bnai shiteng ar bnai duna. Hadien katu nga sa ithuh ïa kita ki briew kiba nga i suspect ba ki lah ban dei kine imat kiba involve ha ki kam prostitute. Te hadien kata ka shim por ïa nga hadien sa ar bnai haduh ba ngan nud ban kren pat ïa kita kiba long real ha ka jingshisha mo, kita kiba kum kita ïa kynthei. Te hadien pat ka jingkren jong nga ka long tang ban ïoh ïa ka khana. Te nga la ïoh ban ïakren bad ki, te ngan ym lah ban ïathuh kyrteng ïa phi ïa kita ki briew kiba nga ïakren. Te ki la batai pat ïa ka khana jong ki kein. Ki don kiba ïathuh ba ki shem shitom ha ïing ha sem, don kiba ïathuh ba la ïap lok, don kiba ïathuh ba la phet lok. Kumta ha la ki jong ki rukom kiba nga lap ha PB. Hadien kata nga sa pynwan ha ka khana jong ka film ryngkat bad ka khana mo, khana jingïeit artat. Te ki bun ki part kiba dei ki jingjia ba shisha ruh, ba ki don ruh ba ngi la pynlong ha ka kum ka drama. Te ngi sa pynïaid ïa kane ka film. Bad dei na kata ka daw hi nga sa shna bad nga ka jingmut jong nga ka long ban, ym dei tang ban thad madan ïa kata ka jingdon hapoh Police Bazar, hynrei kumno ba ngin wad kein ban solve ïa kane ka problem. Na ka liang jong nga te ngam lah ban solve, tang ba lyngba ka film nga pyni kein. Lada phi leit ha kane ka kam, kine ki jingsniew, bad lada long kaba la ïaid kumta. Te nga pyni artat ïa ka solution ha ka film. Te hynrei ban shim ïa ka bynta kaba shakhmat te kan shong ha ka sorkar hi kumno ba kan leh kan ïaid. Te ki don ruh ar bynta phi. Ha ka jinglap jong nga ki don kine kiba shu leh ïeng tu, pat don pat ki briew kiba shu ïakut kumtu. Ïa kata ruh ngim la long la, ha kawei ka liang nga kheiñ ba ka dei ka kam flesh trade hi kata ruh. La long ba ki ïakut shane shatai, nga tharai phi ruh phi tip hi lyngba ki media, lehse kiwei kiwei ki briew ki involve ha kum kita ki kam. Bad ha kane ka film hi ka dei shaphang kawei ka briew kaba ïaid lait na ïing na sem kaba tam sneng. Te bun sien mo ha ka jinglong briew bad bun hi ki bynta ki briew ba ki ïaid lait na ïing na sem, ki tam sneng hi ki kmie kpa te ki poi hi mo ha kata, ha uta u pud ba kin hap ban babe hadien. Te ha kata hi ka don ka solution. Te hooid nga, por ba nga shah ban propose ïa kane ka project na i Bah Kaman nga kmen palat. I Bah Kaman naduh nyngkong por ba don audition nga khlem lah ban leit. Te da la hadien pat i ong ba i jied ïa nga te nga lei nga long excited, nga la kmen bha namar ba kane ka long ka role kaba eh. Hynrei nga peit ïa ka script bad nga sa lap ba ka don ka jingsneng mo, ka jingsneng kaba heh bha. Ba ngi kum ki kynthei ne kum ki shynrang ngim dei re ban tam sneng na ïing na sem. Te lada ngi ïaid lait na ïing na sem ngin face ïa ki troubles shibun. Ïa ka policy kaba biang, na ka liang jong ka government ngin sah kut beit kumne hi. Te hynrei ha ka jingïohi jong nga lada ka government ka wanrah ïa ki policy kumba ngi la dawa na ka liang jong ka seng, nga ïohi ba kan sa flourish, kan sa kiew, bad kan dei kawei na ki lad ban ai kam ai jam ïa ki samla jong ngi ha kane ka juk kaba kyrduh kam kyrduh jam. Ban pynshisha ïa kata ka long ba kumba long mynta haba nga ngan release ïa kane ka film, nga hap ban release tang ha Shillong. Ym don ki jaka ban pyni. Te tang ha Bijou, te lane lada kwah ruh hapoh Galleria. Phi lada ka don pat de ka policy kaba biang na ka liang jong government, kan ïa aïu ba ngin don ha man la ki district headquarter ïa ki cinema hall. Bad kata ka policy ka dei ban attract ïa ki investor. Bad kata ka policy ka dei ban long ba ka government kan ïarap ïa ki nongshna film. Bad kata ka policy ka long ba kumno ngin ïa tei ïa kane ka kam tourism lyngba ki film ki jong ngi. Bad ha kata ka liang, hynrei ba long mynta ka government ka la long, ka la ïeh shadien, ka la neglect ïa kane ka karkhana shna film, kaba dei kawei na ki karkhana kaba heh tam ha ri India hi baroh kawei.